ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Chairman Jongka Confederation of Meghalaya Social Organization Ubadeiru Presiden Barangba Jongka Henyo Trap Youth Council Uba Robert June Kharjarin Ulaong balada ka sorkar ka don kam yeki wat ban yepen I boru bat ki breu ki basyong basa hatem metor ka komsu ka long ka balak keloy hanrei ulaong pat ba ka sorkar kam dei ban su penthame hanrei ka jingthmu jongka ka dei ban longbait ka bak hoit kata ban penkenria abat yeki nong trei jongka ki basyong basa hatem metor uni unong ilam seng bhalang ulo penremru ye ka jingwan muslia jong ki breu ki banabar kumna Punjab ha kabayadei bat kamat kabadei bat ka themmetor namar bakadei ka kam jong ka sarkar jilla ban penkenria jakasa yeki nong trei jongka ulaong ba watla ka sarkar kam don jaka ban ai jakasa yekiru kala hanrei kan hapat ban penbiang ye ka bai songwai jongki ne ka rent allowance jongki halor ka jingyo jongki ka status quo uong bakadei na ka daw bakam don ka jingya sa hayeng bishar bat kajing bamdon kajingya sait ulaong balesi kadai na kadaw ba ka sarkar kam shimla ai ki jingtip ki pabiang yaki nong sait an jongka berkong ni skobun penpau ba ni dap da kajing skob kemen na leng kan hut namar ba hadin lais nem tam ka sarkar kalala ya kaban pendep ya ta kajing thoket ka jing pendep penbiang lang ba ka high level committee SLC wat kum juru ka kabinet ha kini kita yo ki beladep ka shim ya ka raya ka ban pediang lani ban pentrikam no ya ka jingai jumut lani ta ka recommendation jong ka high level committee ti watla nak leng jong ka kan hun ngim sem patla yo kopi lani ngim pat sem la yo puli janai ya ka recommendation jong ka HLC henry da ka ba chupen shong nong rembe ya ki ba mi akilat patai kubor yo I ba ka HLC ka ai jumut ya sarkar ba dei ban ai jakan shawai lane relocate ita kinong tri joka shlong municipal board bat kum juru itu ki bru ki basus sa bian nane sa tap untuk dei ban shu be ki lane ban evict ki ti lada kata ka dei ka recommendation joka HLC nga sa dong ba nakalian joka komso ni pediang ya kata ni welcome but ni kemilenti bak sarkar kan pentrikam no ya kani mardor klem dapat slam show hot nyimla banlen nomor ba nakhlem jungi kum kan hun ngila budim ha ne kam nyimla banlen ba kana don sibul ba ki jerut jerwat ha ne kam kam tam wat ha ne kapor ba ni ya keren bat ki nang tho khbor ha ne kapor umta wat akan digapor ki don lai teliki mukod duma ki bahasa teng ne kam kawi gidi ka tuga read appeal ke bana haleng sarkar kala file ka bami na tuga read petition ka bala sedang lu anjakatra kawi pat kadi ka tuga read petition ka baki dan su the file haune u banai April banai March banai April jong ni usnem ya ka ba high court khandai tarik benai April ka penmi ya ka status quo order pat oi pat ngai ba kadon ka pending kisu apo jong ka sungkut tinggi sing thu biang ba kanom pat dei kalenti ka besok ya ka sarkar ban yangi borok ki bakarsan ya ka move jong sarkar rengi khmi lenti ba lengba ka jing tri sitom jong ki nong sat jong sarkar bat lengba jing ya tri sitom lang jong borok ki stakeholder kamtam nakalian ke sarkar ka KHDC ban us melim ngin yoi ya kata ka jing penurlong ya jing terang ka jing angnut coba cek ndru ne trap I bar hui halor kene kamat abli ngim la abon klet ba kene kamat kadai kamat ka ba amdei su tang menta tla de kamat ka bala khamslem ki mensim ko do jong ka cek ndru ke jongiru ke la khlap nam ta kene kamat nam ta kene jura tingi khmi lenti ba da ka jing treasure rehem lese jong sarkar jong kinong sat jong sarkar bat lada ka sarkar hi kalau serius kadonnya ka jembut ka basisha
kam politicize ya kene ka isu ngim don jing artin e ure amba en la mun kan ria no itu ki nong teri sarkar bat kum juru ban be itu ki bru ki basu sa thap bat sa bi an ha kane ka chaka kendiat na shukwa banda highlight mo ngai ki labun ki bru ki ba la ya kali nga kendiat ha ka bri bat ki banta jong ka an ro ti nga sim ko bu da ka ba ya karam no phim ta nga shukwa ban penpau kendiat ba ladangin hot ni tip sai ba kini ki breu na kapor sa kapor ki lek be hagi sari namar kani ka jingjia ka bajia ha aja kan pra kamli kesin ka ban ko ada pikin mau arjan riu po dang long minister ba polling do kala don katu ka jingrai jo ka urban department hang turu ba kelas form ru e koi committee tu kapor ka ba en ba ki de bitang ki officer sudah balai wat jing tip manu bolong tarai manu basa bi an barok nadu ki por ajan riu ngalai i baki don ki report ki don ki notification atau report tikani ajar prakam disu ko thamai ti shwa kataro ki la don teng ki jing ki mukut rumah kala poi sadu sekun kudu ki por ki baladat kini ki mukut rumah reka waipat ka ba ngayu i haki writ petition ki chongki ka ba ki file haki order ki ba reflect haki rai khantam ya hakatuga writ petition jong arja khapra yoi ba kini ki kharmeto nakonu ki challenge ya ka constitution jong ka high level committee ki ong ba don kam don high level committee ka ba ar pat ki ong ba namar ba maki ki la pan kita ki patana usim kumba aspa khat prangutam bang dangam bakala bat ki ong ba ka high court ka di ban hukum yo usim ki mamlim ba di ban ai patana ki ka ba mut kini ki bru kim dan gawir ko kon khando pensyan lem da ta bali ki ong sha high court ba usim lim de ban ai patana ka ba mut usim lim umpat ai pataya ki like no kitu ki pata school bat pata jong kitu ki kitu ki mane kitu ki itu chef ka koridor wa tega katu ga wi school corona nak school kadan tu ga kidon sa itu ki artli ki mane hindu dong bakalanga ga kitu ga itu kada tu ga chef mandir bat durga mandir like na kitu ngi sungtu ba kini gibru ke mudan ya kino kikot kando ki rely ba hak tu ka agreement jokat khanai spa san pusau katu ka agreement ka khanai spa san pusau kadai ga jinga bujli jaka usin melim bat ka shlom mot bud atu kapor but ya katu ko benta ka bala de bujli ya katu lem don dispute show katu kala de sai joka sarkar mereka weipat ki area kidang hap usin melim telimba ka jinga te lease agreement apre muslim limbat ka sarkar mekhliat bat ka shlom municipal board kata try party agreement ngasko bon ba kala sok ya sarkar ka jing trilang rengkat bat muslim ban evict yaitu gibru ki pasak bi an ka bakhlam kot khlam sala ka bakhlam pata ti hakabri bat kini kinong tri sarkar le ngai i bakam don kanu ngono jing ya namar ka shom ka sarkar ha in pensa kwatar ye kinong tri le jong Abdon kam banda ya keren bahai kin show. Ka sarkar la kamla ban aja ka show ru kala wan su aya kita karen allowance. Ka sarkar dum tang i kam patla ban penbiang kwatara baro kinong tri sarkar. What ek officer la da pinpet da pile keleng ki district headquarter civil subdivision ki block headquarter what ek officer level ro ka sarkar jala kam patla ban penbiang kwatar lut what ek officer ti kini lagi di good fo. Nga lada ka don ka jaka okay well and good persa eki hakawi jaka lada don ro tangkaren alawan kumbakile eki wi kinong trai sarkar ngso bon ba kini ban le alang kimde ban consider da kini kumbi khon khadu kini ban ai be ya ka ju ka hok kumbakile eki wi nong trai sarkar ti hakabdi par relocation nga i bakan kalenti ka sok ti hendri ka bakham jawat kadi gani ki kita ki nong sa bian ki balai ai kerteng ladi kum pansayat komiti ne ka ida hakano kadur kila aban sen pansayat ngim so thau pat ka balengo na kaleng HYC ha por bungi complain yaki mensuat ha KHDC ba balai la syak ban sen pansayat hadin baki jubab ka ba em kamdi ka pansayat regadi ka civil society ka baki register DC office hakano kadur ki DC office ki syak yaki bru ban register society ha kerteng jom ki pansayat ngim so thau ajing sya omdi ban syak bakin penon kam tin pansayat ma pansayat ka kedau yaki dor barsenong ka kedau yaki wi ti kani kalong ka eke ba ngimla pediam ti
sewi pa dibentai kiba na kaling jonga kwa ban pau kolong ba habadi petugas status quo order kiba na kaling jonga kasari bulan burom jonga jalan khlia kaba lapan bi ka knaitrik benai April arajar apui pila dengan page yang tu order bali na kaling jongi ong ba ngim das ngsengan hadu kota ya seriousness ng government kolong ba habang ipet yang tu order kanu korkom kini gibru kiyo status quo pila da pinpej atau ko ada nak kalian jong u nong site jong sarkar kecela uklam ai kanu ka comment like nak ka bos ong ba ai por ya comment bahkan jubab lan bahkan fai ta fi debit haba khlem ya site haba khlem ya argu haba khlem shimla persya ya ta ka rit ke jongki ti haba kut lese ta haikut ka ayas tas ko lo da ka dan ke jinga site lese ka ba nak kalian ka sarkar ka pen i ki kot kislala ne kaya site ka pen i ka norim jong ka an lese ka makhli haikut badan buron lese ka nam ai wat ya tu status ko hajing sha ka no kies ka ba ai persya ka sarkar ni ai lupa ya ta ka prior notice lani pentip lupa sa sarkar ni ai lupa ya kopi syaki no mi khmat ng sarkar ti haswa ba ka kies kanwan lada tip lupa ka i ba kini ki bro kin sai lada bio lupa ya ka petition ki jongki tenri ka balungo kalong ba bali kata ka government kam ai proper instruction ya ki lawyers ngem ben ya ki lawyers teng nomor dan ki lawyers ki bal se kim yo ki proper instruction naka government naka urban department si lane hakani ka kam si naka HLC tika ki no nga site ban sure site claim da yo ki instruction ti kapapan pau hang tu kolong ba ki lawyers kim don instruction na government na pat haba kim don instruction ani kim don ni kata ka suggestion na lang government ka ki ba kim pau ti ka tu ga jing bom ya site lane ka tu ga jing bom pi jong ka jong ki no nga site jong sarkar persya itu garit lese kala bende ka we ne ki daw ka bakiyo itu ta status quo rei ko mangi ong ba la dak sarkar kalong serious ka dum penbiang ya kita ka legal team ki jongki ki penbiang ki no sa ki jongki bat ada ki lada ki sarkar ka ay ka proper instruction ngiyo i ba ki no sa jongka jala ka jongi ki ba mi khmat ya sarkar ki don yang kata ka jingla ani ta ka pasti lese wat ban ong ni hakut ba ki de ban wen no ta ya ta sko ti lada kani ka sasko order kam don show ni yo iba kala suk ya sarkar ban sedang no ya ka proses ban relocate ban haju opor ya ka ban evict itu ki bro ot ni so thu sai ba kanu ka eviction ka ki prosedur ki ban bot ka kum ki an bala tha hakani ka public property eviction act kan katrikam to hot ka ban bud ya borok itu ki prosedur watla nak leng jonga shimet bat borok da se ki seng bahalang bat ki pai ba ni kwa ba en le awut mo stayo artio da se kwa pandep no anri ni so thu biang ba ha ban yat gitu ki notice hadin gitu ki notice ha bailat hi bakin wan jubab hadin kata salah ban pas ya no ka eviction order ni so thu ya kita nawar ka sarkar ha bakut ka ban bud ya ki an jong hawa evict itu ki bro tinggi kemit nanti pat lada kadon ke seriousness nakom lada lala ban wen ya tu ka status quo order ka baar kani ka eviction process kadi ban sedang no kloilan kat bala ngayu iba kani ka kam kan poi sya ka jingjo hakini kisngi yo iba na kalian jong itu ki pansiat komiti ki jongki ki persyang ban watlat wat nanti kuno ban diril lan ban perselem kan ka ni lak ban ong ba kawina ba kilale kalong ba ki persen ban communalize ya kan ke issue ki pen kala ya kan ke issue kum ke issue ya shun check real relada pi follow up ha ya kan ka kam tam ha kini ki snem ki bal adam ka issue kalong kumno ban pen bhab yang tu gari jaka kumno ban redevelop ya tu jaka no beli ka tu ke jaka yo kadang hap po jong ka yo do ti kumno an ailat de ki bro bakin shong shnong ha ki yo da pet hakaleng kajep ru judan ba pensilur per ia ki bro ba chong shnong ha ki yo no beli ka yat ka yang ka khut ka suba ka bam kadi na no shnong kam long ka bobit biang hot like no ki ba dukan ki ba shu ap ye ki sem ki don ribat ong hi ba ki bro kin tationong ha ki yo ki hat kam ju je ko ti la da pet ru wat ye ki anjong di council ka market regulation act ye ka ba khatri kam hapo jong ka yodo ladap kan sai bom bit ya no ban pen kalasnong ye ki chakayo
Kamut kala long violate lu what ya market regulation jong ka council. Ti ki hakanu kor kom ngiru ngimda tip bahan ri kila aru hadu ban mislead ane ban yalam baklawa di commission go European ka SC commission ka minority commission but ki we i ki sedang ba intervene mo beli ki intervene ki namar ba kila sya yalam baklah ki bro kila communalize ya ka kam kila syukam jubor baka di khando ke jongki hakim media ki ong idon dulir ha kut pat ki ong ba subha kerpat ya ka hima melim badi ban ai dulir ki de ban ai pata ki tikini breu ki skwa ban diril bat borok ni tip beli ki kwa ban diril namar ki kwa ban protect ki economic interest jongki atu gedi jaka ka ba i kamera ibarat pin ai wai ta ong bu tiaru kala poi sakador ba he namo beli kador hasenda jo yodo commercial hub jong ka jat drone ter ko jongi ti kadi ke intention ke jongki but ni kemilenti ba ka sarkar kan trihok kan politicize ya kan ke issue kan don commitment ka bolong firm but nakali komso ni long ki bakloi ban trilang buat ka sarkar hak ni kam lada ka sarkar ka don kamengi ban ya ajumudru ni la ban don bentang ta ban lada ka don kamengi hakano kado let's say what hakaban ya penibor lada ki kwa penibor ni so baong ba ni hilong balakloi ban don kat bat ka sarkar hak ni kam tambah tangkan ni gawai ni kwa ban tip sai dadu pas sedang kalong ba sarkar kam dei ban thami ya ni ka jing thamu jo ka sarkar ka de bolong ba khoi berkata kalong ban kenria ye ki nong trei jong sarkar ban be ye gini ki bro ki ba shong bi an hak ni ga jaka but sai wi bentang so ong ba ku mangitip ka hima melim ka don ya ka bentang ka bakrau hak ni but ka hima melim abarobor ka se trilang ber ka disongsil ha beni kam ku mga kadau ki ba ka don ru ka violation ya ka KCD market regulation act jong ka disongsil ti ngaso ong ba di tang bangin su ong tang sarkar ni hab ban pedru ba ke hima melim harkat ka jinga trilang jong disongsil kini ban ya sim sikit krilang ya ne kam kumba kalong mentali ka hima melim ka list ya kane ka caka live post nem syak sarkar hot ni yo i ba kala ban teng biang hadir live post nem ti kumba kalong menta ka eviction i kumba hab ele lang ka hima melim bat ka sarkar hot hapo jingalam ka sarkar mau beli ka sarkar hadin besan jaga tripartite agreement kala ban take position ya kene ka caka ti kidon ka tu ne ki kadhun ki seng ki bala ya keren dak me dak mtai hana ki kwa ban redevelop ki kwa ban le am tam ta ti pin develop kum no la dam be ki bro la se ban sna parking lot ane ban sna cool storage sang tu la ne ban sna ye ki shopping mall ban alot si ki khasi samla khasi ki ba bom don kam don jam la se ban sna ye kita ban pen bahaya tu jaka lada ombe ki bro omla haban pen pra hab pen bah ti ka kanang ba ka roi ka pa kanang ba ka jing pen bah kanang ba ka jing kentiu ye tu jaka kan bit kan biang ka shifting ye ni bro but eviction ye ka bro kolong padot kam ni haba son thu ya ta hakini ki sengi la pru ya ka jingwan interfere la ne ka jingwan muslia jong ki bro ki ba nabar ya kami kam sem jong kala jala ka jongi kani kalong ka ka bom la ban pediang bat hakano ka dur kini ki bro ki wan ban muslia kami kam sem jong ka jalam kliaro kalong ka ba ni haban penrep ngan ai nuksa hakani ka kam kadon ar benta awi along ka jingpen kenria iya kinong tri sarkar na kawai ka kwatar sya kawai ka kwatar kumno ka sarkar panjab kadon tuklar ta kumno ki akalidal kita ki sen na po panjab kinon muslia ta ka syom ka sarkar ban penkeria na wei sawai kan yahap sa ban ong ba yu nong tre jo ka shalom municipal board pala thung do mos ka shalom municipal board pala siu tulok do ka shalom municipal board dan wan muslia kita ki government of panjab hai hari India penlam baka SC commission na ka minority commission kalin muslia ya ka transfer of quarter lani ya ka jing ai quarter ya ki employee jo ka sarkar na ka wei ka chaka sya ka wei ka chaka ka ba kumbang ni om na phi baka ni ka chaka ka tu ka wei ka benta lei ni la ya sai na du nem khat kane spa sam sau ka de jo ka shalom municipal board ka mut de jo ka sarkar
Katu ka basa dari us emelim mentah ulah list ya barok kan ke area syaka sarkar. Tika syong ha sarkar pa us emelim kan kumno ban le ya kan jaka. Hakanu kadur kita ki beriu ki manabar kinwan muslia ya ka kami ngam sem ka ei ka baule us emelim ka ei ka baule sarkar ya ka jaka jong ka syong ki. Ukwa ban te parking lot rula, ukwa ban sna shopping mall rula, ukwa ban sna cold storage ukila. Kasyong ha kitrai. Kasyong us emelim kasyong ha ka jinga sotku us emelim ka sarkar mekhlia pat ka jinga dar mentalang jong di sonsel. Tingyu iba kini ki jingwan muslia. Jong ki beriu ki banaba but ka jing persian ban muslia wat jong ki seng ki badan amni. Klub das notku dan raya ka kam. Hakano kodur ki ompa nai be ita ki beriu bod haju opor ki submit ita ki pelan hana sina parking sina kata la sai ban sina parking lot klem wing gitu ki yiktin udan tu la sai ban sina shopping mall klem da be itu ki beriu udan tu tikini ki ya ka ngimla ban pediang harkom ni penren juri ki beriu ki bawan muslia bat kum juru itu ki seng ki badan ni kiba persian ban yalam bakala ya kipa ba na por ngila dem yoi bakatu ga jaka kabom long kabom mihat ru em ban sa breu katu ga jaka kumbo ong IP ka don hasenda jong kayo bat ngilap yoi ya ke jing cencar jong ki nongrat jong ki nong di jing di han po yo do lek ubiskot la shubret ki jhola shubret na obling im dan cool storage facilities ki saudong jong kayo pat lakir da ki jaka sipai hei pilibbo kadang tu stang katu ke jaka badang light ban bu ya ki parking ban bu ya ki cool storage facilities ban bu ya ki shopping mall ki beriu kasi jongi mata ki samla ki wala pas bakwa ban sengkam samjang ki mio ya jaka babiang ban seng dukan no beli omdan jaka ti sumudur ladaka selong bon spol boot kala ban sena da ki stall lang tu da se da ki santor ki spa tli gemut si spa ying ki jing kasi ngala ban Tikani ka bigger issue kani ka kam coba ladangi ya perkhat janai kadi ka kam kaban pen mentoi ya ka cek mdru jongi haborok hilia nadu ban weng ya ka jing kim ka jaka hadu ka jing don ni parking lot hadu ban yada ya ki nongret ha ka thit ka pet bat kum ta ter ngila ban pen bahaya tu ka jaka bat ngila ban multiply ya ka jing long useful jo tu ka jaka na ka badan mentah ila si spa sha Tinggi kentu ya sarkar baka di belong form hade hastan nak liang komso baka kemilti barok sen balang lain nak tang ketur le se kini dor katlang bat ke sarkar kan ya kam ritang kan ga wengi ku abak sai bangila yo ya ki kular jong ki sarkar nak wengi por sa ku por tinggi kemilti baka ni ga kular ke bamenta kanom di ga kular ke ban shu jarngai kanom di ga kular ke ban shu tmu da ka pen thami ya no kumbala don Kiladon ki hun ki bakaran ki social media beli ngin len yu ba ladon ki samla ladon ki buru ki bakano bakani ke de kampen thami ya ka ba election tinggi ya kata ban deny ru imla ban confirm ru imla kadai ni kalai ngentek ya ta rangi kemi enti ba kumba ka HLC kala tristom berolaisne laila di kini ki buru ban wan submit code ki claim submit nomor kim don code ngi tip sai Kim don kot te kim la war samit kili samit dai ti nat kadau ngi khmel ti ba la da government kolong serious sisa nak leng jongi ngin ayah ti kamon ti kadiang ya kaban pen urlong ya kan ne ka kam nomor ngimdi ban klet kan ne ka kam kala di woi ne kita ki sia ki bala thar ya ka jeb ru jongi ban ngi khmel ti ba ka jeb ru no trep jongi ngin ya teli ha ne kam ngin sange no jin ya kedukti mano badai mano balak mano bakhamla mano bom bakhamduna ya katangin bread charut ringin newan dak woi ge jemut bakata ge jemut kolong ban penkenria ikin hotri jok sarkar jong ka shalom mat bot bat ki woi di department nak woi ge chaka sak woi ban evic no yang itu ki breu ki ba sak be an hakatu ge chaka ya khabala long trai da ka imam lim ban ya ka ba ka imam lim ta talai wai no lane chaka sarkar maklia